Doktor kani krim sapa kalama kan mani krim faculty association ka penpau ya so khejur halo kini yaki ko along hap po ka phala ko hospital ka ba mi hagini kendit benai bala dep hak kruwa sigilat plai ko bol mentak alter ki jumang aja pesan ki doktor ga ong ba wala ka don ka hok ban pelong ya ka jing penpau da klenti ka ba jai jai ba ka jing kren hak sen siapa ba handai ka jaka ba ko pelong ka jing yaki ka wana ka jing so khia ka bejur ke ong ba hospital ka digi jaka haba ki breu ki wan ban yo yi suma ban koj ban kia bat ban yo sngew ban yo ro ya ji sngew sngan kanu kanu ka kam ka kata ji suma ka penwit ya ji polir ni ka ba wanra ya ji thot a ka syong suk syong san kan dai ki wasno khia jul na kalian ki doktor ki penpau ya so khia ya ji penlong ya ji ki kam tam bala penwit penthot ya ji kam bat kajing perking ya kayak ke yang jong nong trai ke bala ban kata ya ka thong bat ka kamram ban ai ki ya kajing sakri ya ki pa ba bat kan wan ra ru ya kajing long jiman ka mum singa ke ong ru bakan kata ya suma ya bapang ya kajing aji hikai ru kumjo kadon kajing ya ki apo pala hospital kan kata om tang ya kinong hikai hanlai kan kata ru ya ki sema puri kinong pang ber kinos susu doktor ka ong bakan krim ka yang ban ai sakri ba batam ya kinong pang ha kajing hikai ba kajing wat benia bat ka ngai ba ka jing yaki persya kam dai ban long hapo phalau ka hospital namar ba kata ya ka jing bit jing biang nor ba ka don pa ka jing na kino hikai bat ka jing yaki kanang penthut ya jing thumu gitu ki bat pendap ban wan trai honey creams ka kan tu gi ba pelong jing yaki ba ken yaken ban pembe jing da ganti ka badai nam ta ka jing bit jing biang ka hospital ba ki pai ba apun kdo ba ki su ka pelong jing yaki a phalau ka administrative block ka ni creams bandawa na ka bob ni ban ai ba kam bun kambun ya kita isnong kam tam ki kam nos hagni jika semua suai kan ni ka suai siru ka lek kang telai kan ni ka administrative block halin ba bol pun ya kam simla aju ba hakapol ba seng bu halo ki dawa ban mang ba kam kambun ya kita isnong